Kumno perlok bero sashi senpat ngapriang sumpai pi syakani ke channel jonga khasi terka. Da minta singi nyeshet no da uni u pancake. Nomor ba ngashet kerpang na kabenta I dan iwe perlok ikwa bentip mo kumno ban shet ya uni pancake. Ngalasim kawai ke peleng da ailang berkesini ar syamut bahyak mo. Sa ai sakam lutang isteng syamut. Saking paha du bakan da laklek bahkan ke peleng da adem lang ta pade uni pade ude umoida nga ai pelasteng te phila ban antad hi da de ba phi ai khambun de peleng du ai khambun mo. Sa ai lang kani ka dut kamde ka dut ka bakhulut mo normal ben aspelasteng spelasteng ka tu ka utu maida aspelasteng kani ka dut te da fis ngoduna de phila ban ai shu te de ban king bha mde bakan don ka tu ka jinglang ai tu maida ai da fis ngoduna de ban ai dut da phim kwa ban ai ka dut ai da ka umru ka lang mo ngala ai lang nu baking powder si shamadrin te uni vanilla essence bane nga ai ashamadrin saking baha du bakan dala akhle adu bakan da along kumni pai te ha katawan ha ka fry pan su ai do ka makhan ka bes bhabar ka makhan hi finda ai te da phim kwa ban ai makhan phila ban ai da ka refined oil ru kamle le da to ka phning ka bali te da fi ai da ka makhan to bang bha te I kum tu spang kading mde ban pinhe na ban baling ai da ka makhan am kan sa ing de ban ai medium de ban page spang da kala I na spot de ban page shwa kum to sakala jai to kumba batai salam ni dala adap kelar tu am na po sa ai makhan shu mo sampai I kupno dan kam makhan ikani kala long pin I fi pe kala long brown bha kala I pe kini ngala adap shalun ka size fila ban antad himo ba kham he na ba medium te fila ban bam da kanu sauce mo da ka chocolate sauce ne da kanu ka ba fish tanan da fishu bam ta kum tur kala pang bha ngathare playo jimun to himo perlok especially itu iba fashion khubli sibun ba philai pe yakani ka video so bha like subscribe but share